Kani gade kapati CCTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasngi. Kaseng New Trap Youth Council, henne kasngi ka arpun retrek unaitung, kalalaj mudai Shaka Khasi Hills Autonomous District Council persya ikitrok kibana kejala Assam, kibawan ban kamai laj luot Shaka Shnong Majai ke bahap apok kahima seorang. Ke HYC apok kejengalam jong General Secretary ubak Roy Kupar Senrem. Kalalit ra ia kini kejing ujor Hakmat jong Executive Member ke KHADC ubak Neil Antonio War ubadipet ia ketnat Trade and Enforcement Department jong ke KHADC. Nakaliang uni UEM ketnat Trade and Enforcement Department ulakular syakinong ilam jong ke HYC ba unsapha ia kipulet enforcement ban hiar toket ba jurep halor kini Syakasnong Majai. Mendakas na kaliang jong kaseng ngila kwan ban ia kendu ya UEM in charge jong Trade ba Antonio War. Alor ke isu jong kejingwan kamai jong ni kali ke benabar khamtam ek benabar jela ang ni ke jela ke jongi da ka babu kerpang ya kamajai ke dewi ni ki kat khayi ki ba ki noksong snong jong to dong ka than ki khayi motion sepok bangla da pendan kami ki kali kejinglap jong kaseng hadin mengila ya lech ka to jakab kumju ru da kejingut jingnan jong ki pat ba noksong snong jong ka to dong ba ka than ki ong ba hakini ki por bamenta ni iba de ki spa tali ki kali ki bodon yo registration po Assam ki wan ban kamai hakani ka jaka po majai ban kit motion po Bangladesh ko mangitip hi ga dis council kala snai ka an kata ka trading by non tribals ko ini ki kendon ka ba ladon hang tu la ni ka service ka bahap ban yo ek license ka de transport service pamut ba ununu barjela dado kwa ban wan ra ek kali ka jong u ban kamai po upur Assam jong ki CDC ki de ban yo ek trading license na ka dis council deka belungok kalong bakini ki dagi spa tali ki kali ki badan hapo majai ban kit yo motion ki long try but udon yo registration number na po Assam kimdon ki ko strike bob yang kumut ba kimdon ni ka trading license kani ka peni bakini ki beri ki pen Kenya ka anjo ka dis council deka jingwan ka jongi hang ni po dis council kalong ban pentip ya ka dis council bapo majai ki don mentari ki spa tali ki kali ki bakamai claim ka trading license ko bayo na ka dis council but ban ongro ya UEM in charge street bu dewan pa ek enforcement wing syamajai Kloy kamumut bahapo sitayo la ni artiyo dewan pano e ki brio jong enforcement wing ban le check bala dalam ki bomdon kung kita ko isla de ban sis bat le ki kat kung ki kendon taan kata ka de jing dawa ko bang ibu Ahmad jong UEM in charge street kabar kalong ba kat kum ka jingias kren bat UEM in charge street wong ba kat sa council kamdon ya kaman power mut enforcement ki don tang arpo do lai pungut kimla ban pha se ki keleng ki jaka ban check e ki level license la ni ki trade license de jing ajing mut ka jongi kalong ba kat sa council ka ban bu e ki check gate kuma ki le akiwi ki jaka ban bu e ki check gate ki bala ban ai li su se ki brio ki ban check e ki trade license la ni ki level license jong ki barjala ki buan ban kamai ni ki jaka ha ki ni ki hapo upur Assam jong ka dis council de jing e kren bat UEM ta si ula ai assurance ya ka senghi ba hakini ki si Ahmad un sapha ki enforcement wing lani ula ru ban sabu no ya kata ka check gate joka dis council ban check ya gini ki kali ki buan kabar kham tam ya ki buan kamai po upur Assam jong ka dis council claim ki level license lani claim ki level license ki ba pakar